Kesengi kebasispa apopra. Ha keteng ukpa ukun mensi mekut yamen. Kutra Jisu pensele ingi dak mensi mekut jongmi kasiti ba ars korin. Kalau nong ba a. Ngalarai ban oman jengok biang ya pi hapdeng ka jingsosi namar ladang apen sosi ya pi manuken ban penkemen biang yang nga lada omdei utu ya ubang ngala pendiau ngalathok kumtu ba anda ngawan on ampun kuslai syu yang ada kitu kibadai ban penkemen ya kadonu jonga ngatip scam ba habara ngakemen pi ru pi sengo kemen na kata kadau ngalathok sepi da ka jingsosi ka bakrau bat ka jing pat do nut daki umat ki babun Oman pun kuslai ya pi hendai man pun sengutu happy ya ka jing iet ba ka bakrau bangadon ya pi. Lada unu pun lapan sengusi uta sim lapan mong tayanga hendai sirukom ban pun he athan ya wei pa wei na pi. Ka jing pun sistem balala ai da ki babun ya ba kum uta kalabiang. Menta pi dai ban pun jam ban kan pam ya ba ka jing kia jong ka jing sengusi kan terlep ya Ngakarpat ya pi namar kata ban penpau biang ya lah kajing iya jauh. Ngalah thok kenang ban tunjuk ya pi ban tip. Lada pi ko ungu haki ke barok. Lada pi map ya unu ubriu ngaru ngamak. Ke ba ngalamap kalalong na kebenta jong pi ban rahmat ukris. Kenang ban kanglat ya soitan yo open biak ya pi namar pi tip ha ya kabut sianti jong Menbang lapoi ya trust ban yalap ya ke gospel Ukris, la plielen ti sibun yang ada utrai. Henry ngaladiau mensiam namarba ngam semlap ya upara jonga utitus hangta. Kumta ngala ai kublai ki ba ngala lech cha Macedonia. Kaji sungu ya ublai ba penjob ingi barabor ha ukris. Baru ba penan kami ingi ban priang keleng ya kajing ubi jong kajing tip ya Nilong kajing ubi ba tiang jong ukris kabasieng ha na kabenta ublai. Hapdeng gitu kibalalaj em bat gitu kibalech cha kajing jot. Haki ni kiban jot kalong kajing utung ka bapen yap. Haki tu kibalaj em kalong kajing ubi ka bapen em. Na kebenta ke kam kebakat kan ni dan manu ubabit sisya. Ngila kumnu ngimlong kumbun ba kibaya khayi ya kaktin ublay. Ngi kiran ha keteng ukris, ngi sngur ha kajing mut. Ngi dah sngur tu balapha yang ngi da ublay ban bangi yeng hakmat jong Kaktin jong utrai ngi sngur ya ublay. Kajing si jong ki Kristan Korin khamtam nakadaw jong kachiti jong Paulus. Lada pikan mau kalau nong banding kachiti banding kong kalau nong basan Paulus ulamai ting yaki na barbalay kila priang ya utu ubriyo basyong klamakor hakasong kasong man. Hadin katu la kentu yaki bikin IT no alana bikin tight no ya kanang bentuk yo kanang ba mau untuk kelak bamut. Nata dan beraru lesi kalau beraru nak kawai pada kaciti ke bau Paulus ulah thok berkebala penbong bahaya kipai ya ki Kristan Korin. Mentau Paulus uang bakal jing temu jong kan ibarok hoi. Kadai ban pen rem yano henrei ban alani ban pen sengosi kenang yano. Namar balai haba maki ki sengosi Paulus sila jong ru sengosi. Haba maki ki sengomong mau yala jong ru sengomong. Nata kadau uang kajing temu kam dai ban penmong na ban pensusi henrei ban penbet ya ubabakla nang ba unduk kelak bamut balada maki kisungusi Paulus usungusi lada Paulus usungusi ungai skam ba maki ru kisungusi hakaju kor komru haba Paulus uma maki ru ki ma ba maki ki ma Paulus ru iladi wang keluar ban map nang tada Paulus usneng wang ba nai pen sitom than la ne nai pen than yauni ubriu hadin ba ulah kelak bamut Namar balai yo katlap kajing sengosi baduk suut yo dong ya kata badu ya lampen ban ya sya kajing jot ha kajekaban kela ka bamut. Nah kani kadau kani kajing ai jingmut la ne kata kajing sneng jong Paulus kalong ka badai por badon kam hadu kata-kata. Habang ma ya no ngi pen iya no ngimdei ban pen ai ban pensyong la ne pen ne slam palat ya kajing ya no ban sngos ban ne ha kajing sengosi. Kembang ketin pareng yo kilong overwhelmed lane kata ka jing si katelep yaki hot ngilale ngitmu da kababha ban ngila persyang ro ban le da kababha henry namar bangi khlam nang hakanu kur kom ban le ya kata kawan ra ban sya ka jing jot ya kitu kibre ba mangi ngitmu ban le bha kawan ra ban ka jing jot ya kitu kibre ba mangi ngitmu ban penlong bha kata kadai ka ba Paulus ukwa ban sneng yaki Kristan Korin ban kumju yangi iwei pe iwei
haba mangingi sneng yano lalingi penpau yano ngidan kamru ban long akibat jensun mersim ban pedang kloy ru yaki bakin baknang baki soitan yo dong yaki lingba ka jing sosi hakan dukat ka bakat saw ka ibo polus uang kajing songo ya oblay uba penjob ingi barabor ha ukres baru uba penun kami ingi ban priang keleng ya kajing ubi jong kajing tip ya kajing songo ya oblay uba penjob ingi omne tang teng teng handai Paulus uptikena uang ba oblay penjob ingi barabor ha ukres lada pipek ni pek bah kamta makalika sti ka baar ngin si isi pon ba kajing hale ki ba Paulus umat kajing em jong kum nong yalap ya ka gospel hakal nong ban kong ngilai i bola jer keteng la nyon ye kisah kejing yap la the eki la be eki kisah kejing yap thikum kitu bala penrem ombom don kam su la ne om don nong rem su ban em henrei wat hapdeng kita ba khoi ublei ula jet eki ublei ula pelat eki kenang ba kindup syania ha ublei om halade bat uba pendon kam ye pi ban priang keleng ye ke ubi jong kejing tip jong kajing ubi jong ka gospel kadek ban priang nangi syaki weipat nangi syaka pertai kani ke bokongsan mangi iwei pe iwei kum ki kristan ngidon kamban ra kani kajing ubi syaka pertai either you take the gospel to the world or the world will take its gospel into the church wat ra ka gospel nakabalang nakayeng jong ublay syaka pertai lada pem tre ban ra ka pertai kan sawan ra ka gospel ka jong ka pertai ka khubor jong ka pertai kan penrung ha ka balang kan penrung ha ka yeng ublay ra ka gospel syaka pertai lemda kumta ka pertai kan sa penrung ka jinghikai jong ka hapo ka balang kani ka don kam bangi ha ban so thu ka jing ubi ka dei ban siang nangi syabar Henry kani na kabenta gitu kiba let sya kajingjot kabumut gitu kiba kentat khanang kiba pen khanang kiba yaista khanang hakapop kalong kum kajing utung namar balai habalayo sngow ya ko gospel kalong kum kajing bishar ki kam ki jongki yangi iwei pe iwei ru yanga bakran hang ni ru ba depi iwei pe iwei bas ngap ngangai scam bakak tien jung blai kadon kaman bishar ngi balangi persyang pelek jungmut ba teng teng song nur ru ila jong song nur ru ban yang ban keren la ne ban penmi ekini ki video ne kumne ter ban ai kini ki jing keren namar balai tip ila jong lo buon ki jing bakla bat haba keren kumne teng teng kawan ka jing pen kan mau e ka pop lo jong pen io i teng keren teng teng ya ka pop ka baya ya khamat ha ki khamat jonga kat pangarang keren kini ki kentien ru bat tang ba balai ngi ai ne balai ngi ai ne namar ngi tip ba ka jing ubi jong ukres ka dei ban su sieng ha ka jing em jengi bat lada mangingi keluar ban kala ka bamut kajing utung kanum yo alat bandrung kajing ubi jong ublei unsa pendon kam yangi ringkat bar kita kajing telot ba mangingi don lada mangingi keluar ban no lada mangi ba dengi kwa ban em khanang te kaulong ka bama nak benta ka jongi iwei pe iwei ki wei kila ban yo jing pen em mangi la jong ila bandu henrei ublei pendon kam yangi hakani ka poru ya pi iwei pe iwei ru hakini ke khani klip mat ban pen priang gospel siki wei ru dah ban long ka jing ubi nang benta ki wei ru dah ka ba syania om ha ka jing la de henrei syania ha ka jing isin ai jong blei konmen ko para ba i larang syania ha ka bor la jong am ka de ka jing sarong larang syania la ka bor la jong ka jing sarong ngindum long ban nut ngindum long babet wat ban yang ban keren kum ne ru ban record kini video ru dak lei ru em henrei ka de tang ka jing isin ai jong blei bagi syania ka jing se jong blei bat bagi syania ba blei un plilat bangin yo ban kala ka bamut bangin kala ka bamut man la ka por man la ka klipmat bangin pai syau kata ka dei ka ba penyat ka ba aibor ngi bangin yat sakmat ngi la kum nung ngimlong ki babun kum gitu ki babun ki ba khayi ka tien jong blei hang dei Paulus kwa ban ong ba Paulus bat ki nong bun chung ki don ka jingmut ka basngur ki apostol ki don jingmut basngur haba ki alap om dei ba ki alap nak benta bakin yo bam om dei ba ki alap nak benta bakin yo pisa ki alap nak benta ban ai ya ka tin ka jong blai ki wepat baladangi pulih ki we siting si iba Paulus utreiru da ka basna ying dara namar balai kwa ban khiatan ya ka balang takadau ka jinglong jong Paulus ngiru ngidon kam bandon ne ka ju ka jinglong hatu mangi pada ngilong na em ha kata rukom hatu mangi pada ngilong na em ha kata rukom ngidon kam ban kemiet ya la jong ti kumno padai ladangi ai pisai kitu ki bawan ki lingdo ne ki nong yalap ki bawan ai programming ngide ne aman ai klempep ngide ban ai namar boleh katu ka bang mangingi ai kadai ban harap iki hakalit kawan ka jongki
ngide man kan mau la dari ki lingdo la ne dari ki reuniam ne wala dari kamtam la dari ki pai baru ki don kam ya katu ka bai lek bai wan man harap pan kersha ni ki om dei ki kamai jakpo da katu na kabenta kinong yalap ada na kabenta ki lingdo ne reuniam ne mangi kinong yalap ne manu manuru ngim dei ban lek yalap da kan ni ka jingtmu ban yo pisah larang yo sungu ya oblei larang yo sungu ya oblei utip kumno ban pendap lara oblei maino sakane ka jaka un saplos bon sya na kawai da ka jaka isania hakata ka jingtmu jongi kalong ka bakongsan tungin kmiyet ila ka jong komensie mangi IT ha oblei bat tungin sim mentalang ru akan ikapor pen priang lang ru sikiwei pada kipara lok kehmen kipara like ya ke video lara kaya rap epi kenang baki wei pada ki bampat juyo sngows pangkani ke channel ru kin yo jingtip au mesa sien YouTube work an algorithm ka algorithm jong ke YouTube ke trikam ba kat banang buon ka likes kata kani ka video ka long nong visible ya kitu kibrio ki ba on ningkong ya ka YouTube ka clip mat baki on ke YouTube kani ka video kan pau sakmat la ni kani ka tin jong play kan pau sakmat lada kani ka video ka yo buon teli ki likes kanang buon ki likes kamu kata kani ka video kanang yo more recommendation nak bentar ki fresh users and your Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi ha kun chungi Jesus Christ un men chungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kan ba kar khu na menta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ei chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar yajing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka parthai batamai haba andala job ya ka bo jong kajing snio ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong kajing kermen ya kajing thrang nak menta ki spa beneng to ai ba kani kajing e kan pan sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pan em jungi sha satla ka parthai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen Kudono utam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi